Banyakun new drugs kam de ka kam ka bala man le marwei ne tangkawai ka khnhon de ka don kam ye ka Ïatreilang hapdeng ki nong shong ka jela klem de khen ye ka kerdan ne ka kam ayu ka bang Ïatreilang bat kum ba ka long menta bo ka jela Meghalaya u drugs udei ba ki paj ba ki kren tang ba ka shukut no tang ha ka kren namar ka jingbom la banyakun ban rat ye u nadu na telong de lor ka ni bala pelong ban ong bu drok udon benta ha ka Thma ba jar ne ka silent war Kebala ban bam bat Pynduh Jait ya kanu ke Jaidbynriew. Kumba kapau Meghalaya ya minta kani kamat ka long tang ka jing yele kai yeri hapreng nong kem bat unong sha kem ne kumba ong hagak nong wei ka jing yele kai hide and seek. Hakini ki khindiat sngi ngila ban yu I ba ka wei ka seng bhalang ka seng new trap youth council HYC kala nang beteng ya ka Thma ban ile persha yu Drok ya ka ba kala shim kum ka sen jam kum nu ban pin I ka jing jelei jong ki nong khai Drok sida ka ba sei madan ni ki jaka ki ba ka don ka jing ya di bat ya thiet drugs bat du ka tem jong ki nong di kam long ka linti ka basuk namar hapadeng ka jing kon ki pulet kim shim ai ka jing Ïatreilang reban kempat ya ki khot ka te ka seng ha ka chan miet jong ka ar pho trik jomang arajar rap saw ka por kum ba shpo bji min miet ki pulet ka sadar police station ki la kem yu du khot ka HYC ka jing ka no ba ka te ka seng ka shim ka anya ka ti la de ha ka por ba ki lek khan rai ka wei ka tem ka badan khan dai lat ha ka te hi ka jan miet yo ni du khot ka HYC la kem na khan dai lat bal ra sadar police station ban tokit hrei na ka jing poi ki no gilam ka HYC Hakate ka police station bat naga jingdan ka jingya tainya ka bajur ba ki pulit ka sadar kila pelaj no uniu dekat ka ba ka HYC kam kwa man pen pau kerteng halor kani ka jing syakem nakaliang Shillong Mail la depan pin I ya ka kubor ka bangila ai kerteng kem kila ki pulit yo dekat ka HYC ya ki nong di drugs hakendailan syara sadar PS ndai kani ka video kala syaweng no na YouTube ya ka bau Shillong Mail udang kerpat ban yo ya ka jing penchai na ka Google Hah? Film tu beli piabat tu kena je ini. Mana gain berbat lah, dalam dia mafi mana gain berbat. Sedar. Om di itu ada om bikin dekat ani gila ya tenam. Om haban rong baik. Lada rong long. Gila om gila. Lada pi nong apa ni pi beli ong eta. Hi, dia nak buat mentan marbang long rai. Lebar pi bat klem kino. Next year si Drok sang next year pi ai mon ni nong di Drok. Lada pi bat kino klem kidau. Dependable ya proof. Lagi ada apa? Look, that was so should come from the police personnel that okay, you did this plan and we'll beat you in Thma. Police duty is like they have to contain the law and order situation. If anybody is seen beating in front of the police department, anybody will see such kind of words. When police personnel said that okay, you beat them here, they will beat you in Thma. They didn't understand what's the situation. They didn't get the position. That also, I mean, also don't understand that what is that? What means? You beat them here, we'll beat you in Thma. You also try to tell your people that you from now on, suppose if you call any whenever we get into drugs, we'll call you people. You stand as a witness. Okay. No, we won't stand a witness. We will for us in court. No, we won't stand a witness. Now your problem is with the police. Kalau standing witness problem We need your support. Okay, you do a job, we'll do a job. That's the main thing. We should work together. You don't have to worry about respecting each other. Please respecting each other. If you respect, we also will know how to respect. We respect. What if you disrespect us so it will come that was problem. Hagajing yo banyakren bat uteu dekat ka HYC ula pla kumno ba ki pulet hagajing don kat lang ki CRPF ki ra u shathanat hende ka basngo pla ka long nagajing ye thu ni dekat ki pulet ha ba kem ki ong mene me kem ye kini mentangin kem kela ye me Tip ngading lap itu kena di Drok sini beli aim tu tema penikti mas nangi nak ba dei tu orang ba oh kan akan le kam sini orang le kam ba upet dan mas dai bu upet ngabe ilu stay mas be mi ira ta CRP mi nanu su bat nya dan bat lang itu ru ki bat ni rendang ni di panghim tan ni tu ki bat be sat di garo dan orangnya om sele gunda gini ya Dong day ra gunda gidi mah ni day na sa HYC tangi wan ban pet nak di drugs sini dan maya yang bisa orang banyak apa day gunda kan ba show beriu sini tu
Thma dahi wang ya utan itu wang ya le setengah me show in siam tah ni nung juga show sini me tah setengah nang tah itu Kumno pat kilat. mas nuan Indonesia dalam ekran Indonesia tu alas Kilat no. Kumbanchu penpaw ke sipo trik ujumang arjar psaw ke HYC ke lelej ban kendra ya ke cakai yang kali ke penya de ketenat urban ke bangi jutip de ke muda parking lot ya ke baki le yo ban bat ikishin rang berkentai ke berkentup ya wei nong khai badi barjala ubaki yo bat nakalinti ban lej sadar police station nakamet jungkini le yo kurup bon ki jingdi buat ki bala tap hakitan dong plastik ki syringe patru ki Atiar Lyngba kani ke kubor ke jingkeli ke bangi bo kalong nakamenta wei po wei nong song shnong kumbapi ut hatu ban yakun persyayu Drok Pynduh Kumno ba raju Kumne kong ale Kumno ki kam ki jam baro Hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong uni udai khau plus F u khau fortified u khau 45 henrai ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umde u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mar ka jingbria ki kman henrai ba uni u khau 45 don jiga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngien ngat hagi babun ki ja jingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke amkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamen knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamen but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F haki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne e nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS ka bha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi Ïatreilang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lyngba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya